ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashaphi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Kipai nong shnong jaga menriang ka shnong ka bahab hapo ka maurang keneng CNRD block Hima Kariem East Kasils district bat ka badon markap bat ka Ribhoy district bat ka West Giant Hills district kilapan pau ya ka jing sngo diaw halor ka jing do no ka jing kieng doi doi hawa umtung ka badai ru ka wei na ka jing kieng ka bala rimha kani ka jing kieng doi doi hawa umtung ka dai ka ba punya so ya ka lenti ya Ribhoy district kum sha ka shnong thatrang Kendoso Maulasnai bat Bhoi Rembong bat kadai ke jingking ke bagi pai ba nong song snong ki jupundon kam tam haga ba leyo lehat kum shayo Maulasnai bat ban le rep le riang namarba bon ki badon ki jakarep kum ki penthor ke ba ka jingdo no ya kani ke jingking ya ki jat kala bu jing e bha ya ki pai ba ki ba jupundon kam ya kani ke jingking bat nolor kata ka bu jing maru ban ya leng ba tam ha ka por liur ha ka ba ki nong ya lenti ki haban sno ha ki sainar kajing benon kam ya kani kajing kieng kalong bagi pai ba ka snong menriang kim don lenti ya da ka wei pat wat la ka don ka surok na po ka wa umtung ka bala pentrei da ka scheme Mahatma Gandhi National Employment Guarantee Scheme henrei ya kani ka surok ki pai ba ki olat ban penon kam tang ha ka por telang barit ka U Secretary Snong Jong Snong Menriang uba JJ Lengkoi ulakan tu ya ki bor sarkar bakin yarap lem ban maramat no ya kani ke jingkieng khnang bakan pensuk ya ki pai ba haga lek kawan Hanta siang idon hang ne ha jingking untung kani ke jingking untung kadai ke jingking ka ba na kalyang jong iki nong susnong po Snong Menriang ngi jupunon kam baru sikata Henry menta hakine ki sansnem rusnem iai kani ke jingking kam longshu kaladu ki kani ke jingking kadai ke jingking ke bapanya so ya kani ka Snong ngajungi menriang sudu seterang ya ka ba mensua hakpor bangin padon ka surok nang tena po Snong jungi menriang barbor kinong susnong kiyak kiyang kinong kam ya kani ka jingking untung kum kawai kalenti ya kijat panlek setarang panlek semua snai sya berembong selong dan rai mentan untuk bangiyo ya kane ka surok ngene na di kosok di grem seloto ngi krem dengan kamsu la kamslam bakane ke jingking menta kala khore kumne kala khongreng kumne ni nakane ngajunga kumwe na kinong susnong ngabu jingkerpat sekibor jong bahalor tantan kesokar bahkan sobha ban terkat bad yarap yang ya ban repair ya kani ka jingking hot hagi stem balak dap ajar kat lai kasau kum ta teter bilio er ni ka scheme repair leng ba di MLA badon buram jungi balak patno i David nongrum balak patno te re hado mentapat na kalian jungi kum kinong susnong ngim smyo su kana kono ka scheme habe dai bat banten bha ya kani ka jingking untung hoi nak kalian jungi kum kasnong nilabu ka jing tho po diskusel ring ba UCM don brom jungi halor kan ke jingking te ha ka ju kapor nga kerpat i ba in subhaban yarap lam ban penyo ya kinu ki skim jing yarap nang ne na maring sotu kan ke jingking untung kadai ka we ke jingking ban tene pensa ya ka ba ki member baja kilabu pat kum juro kalong ka basuk yangi hamtam ha bangilai nang ne syaboy syaribhoy namar ba hangne kidon sibun ki nongrep ki badon jingrep kum ka penthor kum ka hali bat kiwe pak ki baki jingdong kam ki bangi haban lai sharib hoy ten re menta namar ka jingbom don shu kani ka jingking ka jingdu kani jingking ni haban yak nani na ni haban yak nani ka ka ba teng ngimla ban yak kham tam por slap polior ten re lada don kani ka jingking par lada slap kan baslap bro ni kino susnong kino kam baik ya kani pek meneu tu wayu nongrep udang kiu nang ni jingking ini ketua video ngal aring mga kunung rep bang kiu nan jiking ngayat nan jiking ndai menta kan jiking hin kala sop kini ki sang kini ka yu te nakaliang ngajonga ku buay na kinong susnong nagarpat di kibor badai pek kampan ni kasokar kun sobaban hatmat lam
yang ikut kadang kathan kantam ke Senong Meriang menira berpriok skim untuk jengking. Kita ni kita melihat boleh sibun, boleh siang.